Go back! Kibor Pinyat District ka West Garo Hills District kila pinjari da ka curfew baro shisngi ha baro kawai ka district hadin ka jinyap jong arngut kibriyo ha ka jing siat ki polet ha ka por barang yat ka curfew miet namar ka jinya kenar ka bami na ka jinglek thap kerteng na ka binta ka GHEDC election arngut kiriyo pajba kila yap ki badai na ka shna chibinang bat kini ke jing siat jong ki polet kalong ban pin prai ki jing lombrio laong USP Abraham ti sama kini baro ki jing jia kila long hadin ke jing sha sho u MLA barim ka Phulbari constituency US Tamur Muminin hakaba ki seng bhalang kila persha eki bomde ki pai riolom ban yale ya ke election GHEDC hadin balajur ke jing yakin ad hakami jong ka khandai tarik uluber Nagaliang ki bor pinya district kila khang no ya ke internet kabantre kam hadu sa hu pra kan Mai tak ni shi na. kan